Kedap lagi jingkemen lagi sungguh you blay bang yok ban pentip syafi. Baka Potternet kan yok ban pelong ia kan jeseng healing festival sai sin mentapat kedai hapo sning. Bat ngila duai nam dang nege jaka ngila angnut bangin yok nege jaka de shisha utrai la ahangi ia kan nege jaka ia ka bangin pelong ia kan nege jeseng healing festival. Katarik kalong duk kandash po khatwe jong ni benai December. But ka jaka pat kedai ha sning patarim kedai madan football sha bypass kam dei sipo sha Shillong kedai sipo bypass kan ma ha bypass ka madan patarim kedai kata ka madan football ya ka bangin perlong ya ka ni ka jingya seng healing festival bangangai ngini kendo ifi kita gi sngi bat wan lam gi pang gi sitom pentip chiki wei de ki bampat yo jingtip send link ba ka ni ka video share ni ka video ba kum chu ru da long ai ka Facebook ke jong fi le ni ha ka WhatsApp ke jong fi pentip iki perlok ke jong fi tap po status jong fi ya ka ni pentip shiki wei da bakin wan lang sing ni jaseng bakin yo diang lang ya ka jingkerku tadi tangi kmi lenti bangi ap ya fi bangi ni kendo ka gambadan aga singi Friday Saturday Sunday kendai sipo khatway but aga singi Friday kandai ha ka por sanbaje but aga singi sa jai ngi don artli ki jaseng kawai ha ka por shibaje steng minsingi but aga por sanbaje janmiet but aga singi utrai ngi don artli ki jaseng kawai ha ka por khatway baje min step but kawai pat aga por saubaje janmiet te nangi bu re ha ka jing duai nam dang ngi jaseng bu utrai un le ki kamba ha ngi jaseng un kta shibun ki min sim bangi dang no ngi pelong ngi jaseng kam de na ke ru re ge tang kawai bu jisu ang khile chiga perthai ban yalap ya ka gospel shigi ben rio baro hoi ngi la yalap leng ba ka media leng ba ka television leng ba kini ki social media leng ba ka YouTube and re ngim hun tang mon shialap leng ba ka screen re ban wan ru shiki shnong bagi dong gi jong pi bangi ai ngo you blay bau try ai kini kalat ya ka bangin yo ya kendo bat pi ya ka bangin yo banya kren bat pi yo banya slok bat pi yo banya dwai bat pi bat nga dangek bau try un penlong ya kini ki jaseng ka badap sha da ka buram ke jong u ngek ban la bagi jing dwai ke jong pi jing wan ke jong pi da ke jing shirhem lang ke jong pi in pelong ini ke jaseng sha ka badap da buram ke jong play mo blay nang kerku nang ibu ke jing dwai nang share ni video ru wat klet ya kini ki sngi khandai sipo khatway jong benai December ni khot song bai fi baro wan ki bapang bi sitom badan jing ele jing im ki bakom no kom no ro ngi ngej utrai udan ban pen khia ban le iki kamba utrai ko kui fi ko blaish bon amen ha ka jing yamare race lada ka dei ka cross country race lane ka marathon pini ibet ha ka bas dang shibon ba ki breu kenya mare de ki hajar bar ki pho hajar kenya mare ha ka ta ka race kat padang sedang ni kata ka enthusiasm la ni kata ka jing shirham kata ka jing ya snowtenat ban pechisha itnat bagi bon ban ya mare henry kat panang mare kat nang jingai kat nang paji kata nang duna ban nang duna kita kinang ya mare ha ka ba khado do dan tang katu kan ngot ki bala ban pendap ya kata ka thong jong jing mare pada yang ta dei tang maki ki ba yo ya kata ka medal dei tang maki ki ba yo ya kata ka prize ko abang nak fikir ni kesngi mementaru. Ho ya ke basdang mensyakri utrai barok ni mare lang. Barok ni mare lang daga jing sngo shong shit daga jing sngo shirham. Ya mare lang. Na mara boleh sngo ke jing khat jang trai barok ni wan, but barok ni mare. Bin pe ke jeseng ke lap ki bon. Bagi khat IT shibon ba ki wan ban IT. Shibon ba ki wan ban yam shikmat. Shibon ba ki wan ken. Ya ke bagi IT la jong jing em ke jong ki hautra. Kata ke sngi ke bagi sedang ban mare. Henry ladang ngem husiar bah, ladang ngem practice bah, ladang ngem imbagat kum ketien ke jong blay. Aga bakhat do sa tang kan dia. Tadi nak ketien ke jong blay kong shibun lakhat nrai tang kan dia lajit. Balai ba shibun lakhat, hoi lakhat lut shibun. Syaga jing penem lakhat shibun syaga jing kelaga mod. But shibun hero kiwan. Henry aga bakhat do sa tang kan dia. Pada yang tahu Jisu ong ini kekentian ong tang kita ki bayai ne hado ke bakut kita ken yo laim. Tang kita ki biyai ne kau mut haka jing mare kai ka bacha fite habala mare am kawan ka jing thai kan wan bet ka jing thai kan wan ka jing tolot haba mare am kan wan bet kata ka mensi men ong la biang sange no balai pat snap teki khawa ka lapang snap kata ka kli le si ka laking snap kata ka khpo ka la so snap kiwan be shibun kita ki jing pang le si kita ki complications kita ki jing wit ki babon ko abang ni fi ha ka jing mare ha ka bakin jaman sim ka long kum tahi
kan don bigi jing le kan wan bigi jing pang jing stam kan wan kita ki baharukam na kaman ba na kadiang bateng ka sur kan ong bai la biang quit no la biang surrender no phim la shun mare la biang kenyo yeng no la biang no ka kwa ba no fi kan ka sngi ka bamanta what I will fin snap ya kata kasron ban ong la biang hoi la phim mare da ka jing mare ka bakan jado ka fi mare sport la fi mare ka marathon ka cross country race so oi la da film practice bha la da ka met ka jong fi kam long fit la da physically film long fit ka met ka jong fi kam klan ka mut phim la ai ro ban mare and re ka ne ka jing mare ka bakan jam sim but kam dei da ka bor ka jong fi kam dei da ka jing la ka jong fi hin re ka dei da ka bor ka jong play ba fin poi hi ka thong am ka dei ba fin ya utrai ka dei ba ya ka fin ya ba fin im ba utrai hoi nga kwa ba nong fi ka ne ka sngi ki sur kin wan be nang ni nang tai ki ba ong la biang kwet no man toy ban shakri blay kam man toy ban yaro yu blay kam man toy ban it lo jong jing em ka kham bha man shwa ha ka protein ma ha ka protein fi shakri kam dan e ga jing e kam dan e ga ta ga jing le ka suk be ga ta ka protein re marsin dang man shakri yu blay yo snow ga ta ka pressure yo snow ga ta ka jing that yo snow ga ta ka jing tet ga ta ka shadam la ne ga ta ka jing tha ka ta ka clear ne ga jing pang ki jat tading ta upol ong ne ga wai nga sutanat upol ong la dangi pulina Filipino number lai ne ga khat ba khat sa ko ong nga be sha prsha ka dak ban yo e ga jing ya thong ya ga ba ga jing khat shaneng ka jang play ha u Christ Jesus nga be sha prsha ka dak kam ka don ka dak kadon ka ta finishing line ya ka ba try u khat ya nga ba dia fi ya baro lang bangin ya mare tading ta habang isdang mare ai bangin mare jai nginom le stat nginom le kerki ngakan ma haga por wasdang borok ye mare stat re tang shipang kila ya thailot tadeng ta kwa banong fi ga ne singim ta mare what mare lot full speed res dang suki jai mare wat num le kerki eke boro havis dang shakri utrai wat num le shong shit tan wat num le kle bit tan re ai vinya jai pule ga ktien pulut por ha jing duai snap ye jing hikai ge jong shakri ge jong play don ru ye ki mentor sa ge jing im ge chufi don ru ye ki breu ki balong ki ta ki pa ba gen jaman sen ki bala ban guide ye fi ki bala ban hikai ye fi fina pe ya ga ba gen jadoru ki ni ginong ile sports ki don kam ki coach ki jong ki don kam ye ki ta ki no hikai kum no ba kin hikai ki kum no ban mare kum no ban exercise kum no ban bam kum no ban di ki don ki ta ki no hikai la da ga ba gen jado don kam no hikai kan no tam ba gen jaman sem fi don kam mi ke no hikai ba kata kalong ba bible ka okay dan santli ki office ka we ga de jong apostle ka we ga de jong prophet ka we ga de jong nong elap ka we ga de jong pastor ba ka basan ka office jong no hikai ka mo don kam mi ke no hikai ga ji em ga jong fi wa dong ba ngala nang nga khlai nga tip ki tin jo blengan mare hingan le hingan puli hingan so hi u ble ni kai nga o ble ni kai fi hin re don kamru ya ki no hikai ki ba ha ka ni ga perthai ki ba de ki no hikai ga jong blai tade da kwa ba no fi ga ne ga sngi ga ba manta la filas dang man mare hang ne ga jingi mare ban ya ha ga lenti ga jong trai ne man mare ha ne ga lenti ga jong trai ne kwa ba no fi dan kam si sha ban yo ye ki life coaches fin yo ye de no hi kai ki ba dei biang ki ba im kat kum ka tien jom le ki ba snol thu ka tien ga jom le ki ba la ban coach fi ki ba la ban mentor fi ki ba la ban hi kai fi kum no fin mare kum no fin pule ka tien kum no fin dwai kum no fin kren kum no fin present ye la de sha ne ka prothai kum no ba fin ya kren ne ka tien ga jom le kum no ba fin ya slok na ka tien ga jom le kum no ba fin ya ha ka prothai ga ba kan jaman sem kum no fin ya ba man sem kum no fin ya ba ble fi dan kam mi ga de ki jingi kai pa deng ta la fi dan ki no hi kai kum ba ni no mare udan kam no hi kai deng ta suki po suki na ga ta ga jingi kai la do mare si sha upoi ken shagata ka thong jo ga jing jo ma kwa ba no fi ba baro ngi dan ba ya ga thong ba baro ngi dan ba ya ga nongru dan finishing line ni mare ni pertai ga sakut na ka jingim ga jingi ga sakut na rangi point ne ban poi sharu sha ba kot da kum kita ki nong job ken ga babal kawan kata fi puli ki kitab jing pen paul na do ba arta ter ka tho ang to dan nyotli kita ki nong bo try kular la fi job ngan ai kata fi job yang ai kata yo ta ba job ngan ai kata dei tangi wa job plan bo yo ya ta ga nong no try la job mu yo e ru em ba dei ta ban job ru ka long ta ken ka ba nong fi hab ban don ya kita ki nong yalam ki kita ki nong hikai ki ban ai men sim ki ban hikai fi ta ki tia kum no fin mare ke ta dei ta wa no mare hi dal di ba ga kwa ba nong fi he ne ke ji mare kam na dei e ba fi mare marwe hin dei mare ba ru try ba ta ki shakri ki jang play Riu Jisu rupan ai bor fi am da ka boit am da ka bor ga jong fi ben job noi da ka bor ga jong men se ma khod fin smooth ho ye ke baro da ka tien ga jong blai ba da ka bor men se ma khod ka ba ngai la fi dan ha ka ji mare man ta fi la priang yu try ka ba nong fi to mare ken kum kita ki nong mare ki ban job
nai mare tang ba shong shit nai mare tang ba ge mare lang gi we nai mare tang ba shu snow ba gadan ga marathon le ni nai mare fi asngo ba gadan ga ta ga cross country race nai to ai fin pen kre ha ga ta ga jing mare mde ba shu kan ti mare la ka mare nai to ai fin no prepare sha ba ngalas dang ga ga jing mare ga jonga komba u ji su ang ga ta la flas dang Bantei ga yeng nai fi sange no steng lenti Bantei ga ta ga yeng kem la shu Bantei kan long ga jing ke ben ya kita ken ki ba pet ya fi ba ga ba ga ong ga ta na Lucas ni ga nong ga ba khat sa ga khat ba ru pra ga ong gum ne na ba unong no ru u ba mut Bantei ya ga kut ubam da shong khop shwa ban ken ya ga balut laudan biang ne em ya ga ban pendap yo haba ula seng ya ga Nongkhryiem barum la ban pendap baro gi bi igen sedang menir ke ben ya u tadeng ta kwa ban ong fi shwa ba fin le ege bang kwa ban ong fi hab ban smoto in ga we pi ban dan hab trai pi ban dan ke ha ga ta ga jing alam ga badai biang yo ba pi sedang yo pim biang pat ka ta ga jing don kam ha ga ta ga jing tai ge jong pi yo ba pi sakot ta steng kan so long ga jing ke ben ka babal ka ong ga taro kidong uni brio ulas dang Bantei re la du ban pendap pin sakran ben kan ga khot life way gong lana unu siem u balai bani le thama bar way pat us siem u bam shuna shong khop shwa ban perkhat ba lau la an em da ki shpo hajar ban yeng yele yu ta buan yele yu da ki arpo hajar lam da gum ta men ba u ta nang wan chngai da pha no aginong leit ban pan yesu u pan ro kum no bon yesu kum ta ru no ru na pi u bam du nyu du no iki ba dan la ken ban long sun ran jong đây ta qua bên phía phía tôi sẽ cái tham gia phim bắt lạ pha về song shua đây ta qua bên bên kre pha shua là để puli cái tiền qua bên phía blut por blut play hay cái jing duai qua bên phía là đã pi dang em là đã pi lasting pi nom lạ bên đập như cái jing mà đây ta what I fin long thank you nong mare ki sa kot mo steng ti ki ma mare ki ba thait no la ni ki ba luat no la ni ki ba tlat no ki ba klon no Itu I fin long ki nong mare ken ki ban poi hado kata ka finishing line ya ka fin yo ken ya kata ka medal no try kata ka prize no try ya ka bu ji su ong pha me shakri bo pha jong ha nge fin long ki ta ki shakri bo pha ka jong blai yai ne hado ka bakot na ma tang kita ken ki ba yai ne hado ka bakot ken yo la em tadi ta ka ba dong fi flash dang on mare u try yai ne war phai dien le ru tien jong blai ka ong ta la fla bo ya ka tia ka jing lo ro ba ka tiang dien u tau nom bet le ru ya ke hima ke jong blai ta ka la soitan ong if give up ong soitan meladap give up ila de nganam give up ta de ta soitan nor la give up ula thaj man mane u blai ula thaj man shakri u blai la ko alam blai hi no yel de ta de ta u blai weng no u na ta ka jaka ru thong ye nga ba de fi ke nya ta ka jaka de ta na mar bo soitan ula give up ta fi wanam give up ken man money u try ban shakri u try hado ka sngi ke jingman ke jong try nong kar khui fi ngin sei shampat ha ga wei pat ka program man kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ka por ye ka bo try on ai bor fi ye ka bo try on pun sla fi ru pol ong ke ni ka wei ka la ban le ke ba ro do ta ke ni bo pun sai bor nga phi la ban le ye ka ta phi la ban mare ye ka ta hado ka ba kot do ta ke bo pun sai bor fi hu ba hu Jesus Christ in the dwai ke ni ka sngi ta phi la khap re bi khmat jong fi dan ni ka por ma sngo dan prin fi la sngo thai man kriyo blai marapun plat gi jing e gi im jo fi abun plat gi pressure gi buana gi im jo fi pila so that fi ongan sange no ne kapto man shakriyo tra la that gi gi jing kran la that gi gi jing sha kan tho la that gi gi jing sha le ben ani nga la that chi sha pila sedang ya wan num sange kwa barang fi tra gi rap fi ini dua gi kapor menta tra gi dua gi kapor menta gi kon gi jam tra ai bor ki ko konrat bakin kam sagawai pat kasenjam ablay but trying at a dwai ko kon rat try la ki mut ban sange no ai bor ki bakin kam ya kasenjam go try go way hadin ka way tat hado bakin da poi shagata ka thong ya ka bam labo ba ya ka nong ya ka bam la kular ban ai ki trying at dwai men ban shat bor ki go try da ka bor men sim ba khoi try ki nam su do men sim try ha ba ki ai stang ban mare bat me try ha ba glas dang in ka race ablay but trying at a dwai ko kon rat try hallelujah kin yang hado ka bakot nga duai bo blame ai body fi ba fin yai ne hado ka bakot fin mare hado ka bakot fin am that de lero fin am luat de lero ko ba tin jublai ka fin her ki thap nyang gum ki pukni ba fin mare fin am small that fin ya fin am small luat ba kwa ba noi fi ka ne ka ski ma ta la fi la that ban mare ru shu ya kam lai re da fi la yo bor sedang ban mare biang hallelujah mare biang mare tam ba fi day ban poi be shaga tham
nice ngap ya jing bang nice ngap ya jing kha na ne ga ta jing penwet ki babon na ta jing kran ta ki sur ki bakran ya phi wanum ngap ya ga ta re ngap ya ga sur ga jong jisu ang khon na ya rap manga ya phi mar khalam manga phim la ban ne trial nai bor ya kita ki kjat ki bagan jaman sim ya phi ya ga ta ka met ka bagan jaman sim ga phi blay nai bor ya phi la ban mare ta do ka sngi ga jing riu ga turai jong angal rang ba ha ka sngi jong ga jing rong no hat lo ta ka sngi fin ya ne fin long jana fin shakri be blay klem thai ha do ta ka sngi dwai ga ka khu ya phi fin long ki ba yo bor shi sha fin yo sha ga ta ka jing pen sla fin yo sha ga ga ta ka er ga jong men sim hallelujah ga phi ne ado ga ba ko try na ka khu ga thank Jesus na dwai amen amen hallelujah try na ka khu na ai bor fi ye ne ado ga ba ko bless you won ga sai shem fat amen